Khublei shibun ïa phi baroh. Kane ka video kaba mynta ngin ïa peit ïa ki state wise vacancy jong ki post SSC GD 2025. Ka SSC ka la pynmih ha la ki jong ki jong ki state wise all over India. Te ngin ïa peit ïa ka, te ngin ïa peit tang ïa ka state Meghalaya. Katno tylli ki post baroh, BSF, CRPF, CISF, ITBP bad kiwei kiwei ki post. Kine ba la ai kular ki dei hapoh jong ka Meghalaya. Ïa peit ïa kine ba la ai kular ki dei hapoh ka Meghalaya. Hapoh Meghalaya, kane dei jong ki shynrang, ki general excluding Naxal bad border. Kane ka dei ïa baroh kat kiba ïoh rung ha ka general. Hapoh Meghalaya, BSF, 17 tylli baroh ki post, bad ïa ki ST category ki don tang hynñiew tylli ki post ba lait. Bad CISF, 59 tylli ki post baroh, bad ïa ki ST category ki don haduh 27 tylli ki post baroh. CRPF, baroh ki post ba lait, 104 baroh. Bad ïa ki ST category ki don 46 tylli ki post baroh ba lait. SSB iwei iwei i post, kane tang ha ka ST category. ITBP lai tylli ki post, bad ïa ki ST category tang iwei i post. Assam Rifle iwei i post, kane ruh tang ha ka ST category iwei. SSF bad NCB ym don, bad lada plus lang ïa kine baroh, hynñiew BSF, 24 CISF, CRPF 46, SSB iwei, ITBP iwei, Assam Rifle iwei. Ka total post jong ki ST category ka don haduh 83 tylli ki post baroh kiba lait jong ki general. Bad Naxal lane military affected areas. Hapoh Meghalaya, BSF 106 tylli ki post baroh, bad ïa ki ST category 47 tylli ki post, CISF ym don, CRPF ruh ym don, SSB hynñiew tylli ki post, bad ïa ki ST category lai tylli ki post, ITBP 20 tylli ki post, bad ïa ki ST category khyndai tylli ki post. Assam Rifle khyndai tylli ki post, saw tylli ki post ïa ki ST category. Ka total post ïa ki ST category ka dei haduh 63 tylli ki post baroh kiba lait. Bad border guarding affected district areas. Hapoh Meghalaya, BSF 79 total post bad 35 ïa ki SC ST category. CISF 24 tylli ki post bad 11 tylli ki post ïa ki SC ST, ïa ki ST category. CRPF 41 total post bad 18 tylli ki post ïa ki ST category. SSB ym don. Ka total post ïa ki ST category border guarding district ka don haduh 64 tylli ki post baroh. Bad na ka bynta ki kynthei pat, ki general hapoh Meghalaya lai tylli ki post, ar tylli ïa ki ST category. CISF hynñiew tylli ki post, lai tylli ïa ki ST category. CRPF lai tylli ki post, ar tylli na ka bynta ki ST category. SSB ym don, ITBP ruh ym don, Assam Rifle ruh ym don, SSF bad NCB ruh ym don. Bad Naxal lane military areas. Hapoh Meghalaya, BSF 19 tylli ki post baroh, phra tylli ïa ki ST category, CISF ym don, CRPF ym don, SSB ym don, nangta ITBP saw tylli ki post, ar tylli na ka bynta ki ST category. Assam Rifle iwei i post, iwei i post na ka bynta ki ST category. Bad border guarding district. Hapoh Meghalaya, BSF 14 tylli ki post, hynriew tylli na ka bynta ki ST category. CISF lai tylli ki post, iwei na ka bynta ki ST category. CRPF iwei i post, kane ka don tang ha ka UR category. SSB, ITBP, Assam Rifle, SSF ym don. Bad ka total post ïa ki SC ST category haduh Ka total post ïa ki ST category haduh 4021 tylli ki post ïa ki shynrang bad ka total post ïa ki ST category kynthei haduh 433 tylli baroh. Grand total post ïa ki shynrang haduh 35,612 bad ïa ki kynthei 3869. Te tang kine ki jingpyntip, khublei shibun.